Kidon kibriu haga Bible ya ka bangi yo ba kila dei haga shisha ban buat shisha yo jisu ban nget shisha hu hindrai kidon kidau ya ka pala bu ji ya ki pat ban le kumta namar lada ki buat shisha kendu no ya ka kerdan kila bandu no ya kata ka burom baki kidio nak emlang kesalang nak yeng kesam dan shibon gibreu ki bakum kita ha Bible ya ka ba kila sudei kila sudei ban buat no eu jisu tang ba ha baki pet ya kata ka saudong ge jongki ban ha baki sedang ban kenjing ken ka jwat tiang yaki bat ka palat yaki baki kin buat yau try. Dan apa yang jongki ya ke bang akwa ban ye kren haga ni kapor ke pamenta ya ke bangi syam na ke Bible ya ke ba haba kila lei shisha ban buat henry kim nuat pat ban buat tanya pet iway hadi ni way haga ni kapor ke pamenta kiba sedang haga ni kapor ke dai ki Nongthymmai ong kaktin ke jong blai nila ban syam ya kani kadai na ke gospel ke chong Yones kani ke lenong ke ba khatar ya ke ba ngi ya kani ke dekot ke ba sau puar ke ongum ni lakum taru bun na kinong sensharu kilanget hau hendrai namar kita ki parsi kim ya pla ya kata yo ba on kentaj no yaki nakas nagok na baki lai iet ya ka jingero jong kibriu kam tam ban ya ka jingero ka jong blai kini kinong sensar kilanget te hau jiskris kilanget ki on kadai ya ka ke butrai kren ki on kadai ya ka ke butrai u batai ki sumudai lot na dong sedong bat kilanget tu au jisu Baudai shisha mu tau Messiah. Hindoi ka jing ka baki ki Hashem ka datang ni ka wai. Marang ta ki don lang ba kita ki Parsi. Namal ki Parsi kim pediang, ki Parsi kim nget. Ki Parsi ki don ka bor aga ta ka por. Ya ka badai maki ki ba penyat ya ka senagok. Tikini ki nong sensyar ki don ka bor, ki don ka kerdan, ki don ka pisah, ki don ka tingkah. Kidon ke burom. Mereka bakat duk ki perkat ya kita ki baro ki ong ladang abot yu jisu langi bot sisa yu ni jisu. Ho nila ban biang mo ha kata ka ba kinjaman sim mereka ka ba kinja do tak tan namar ba lada yap la chai le kum no kini ki parisi kim kinom ai jakat yangi ha kasnagok na kinom ai lom jing tap yangi Nakinam ay daga buram ru agas ngiyap. Kitieng ya galom jing tap le se kitieng ru yo baki syawat balang, kitieng ru yo baki syak kentat no. Mo yo syak penihar no iki na kaket baki kidon. Kita kinong sensyar ki perkat sibun ki yo kidu no ikani kidu no ikatai. Tadi inta ka perlong iki am ba kan iki ban buat uji shisha. Kalong ka jwat ado kata bagi beriu ke bedang perkat hiam ya ka nam ya ka burom ya ka kerdan ya ka pisah ya ka tengka ya ka ta jing ya mo ka jing ya menjor lang jong ki pat ba ki ong kum no ta ka ba ya ka bukum kita ki jat beriu ban buat yu try kadum ta ki dang don kum kita ki jat beriu kidon ke standar kidon ke taka kum kum long ke jong ki biang kidon ke kerdan kidon ke kam ke biang ki sole shisha ban buat yu try ni ban buat shisha pat yu try am tak bu jing ba ki kamu jing ba nomor na buat yu try si mo hable ikani hable ikatai hab ya tik kum ni hab ya tik kum tai but kata ka kam ke baki kidon but kata ka position ni kata ka kerdan baki kidon kabujing ate yaki mar kata ka kam baki don kata ka kerdan ke baki kidon kam sya ate yaki ban le kum tapan
Ini kita ki bahayang ki bahasam mo ki baki ki don. Ki nanggum no. Tahu ke bahay ki baki kin buat. Udan sa wayro. Bible ki thu ingi bu tahu dus Agrippa. Agrippa ru agin siya aga Paul bala elap Paul. Ba asmo dai bah. Ya ka jing elap ke jong Paul. Lamaru dai bri ubatip. Ya kita ki hukum. Utip hai ya ka mau ya ka testament ke barim bat habau Paul ubatayam. Wong ka dai lu wong. Taka memang ong. Tengah ko an pulih ni ka Paul mo. Ni yang ni ba kalau ada nisya kata ka jing ekran apa dengan Paul bat Agrippa. Hoi agak agak Paul udah Festus ru balong governor mo. Ula kot Festus yau Agrippa man snap lang ya ka appeal ni kata ka jingkren ke jing sa ke jong Paul namar ong am da smutu tan ya kata ka nyam ka jinget jong kita ki Jew ong mames Agrippa namar medeu Jew tele se men kam sutu ini ki baro bergum ta ba la kot banya snap lang ya kata ka jingkren ke jong Paul tadi inta Paul la keren baru penken maus Agrippa utip haus Agrippa ya kita ki an hukum ya kita ki an kanun mo ya kita ki niam ki rukom jong Jew baik kita ki jing tho ro habula snap hangta ke ibu Paul keren kamlat wat tang khang dia ro baru Agrippa uang shisha kata ka bemekren ke dailut tang baga ay upat ban ngat namar ba ada bot yu jisu kipai ba ki nongum no pat yu modus Agrippa ta ka yu bo un bot yu jisu namar la bot yu tra wa perkat nang kong ya ka shuki ke job yo ba ushapen her shuki no yo ba haban du no ya kata ka kerdan ke baudan ya kata ka kerteng ya ke baudan mo ya kata ka buram ke buyo na kipat ba utin ya kata badisha perkat ta ki boro ong ani ka sungdai ka ba abang yo so syapang le jisu yo Paul ya lap beruang ini ki kentien mo ong ni la nang puli ni ka kam ki apostle kal dong ba pun rio kini ka dekat ka ba arpunyo Paul ong kumne ong gos Agrippa mengai ki no itu lupa ngetep ba mengai anda kum tahu Agrippa ul ong hau Paul sakendiat mengai ba melapen ko ungu yang banlong Kristan ostan kendiat mela janpen ke Lakstan nga ho reu klem ke lapa klem buat pat namar hu perkat ong ifindu mena ya kata ka kam kemudian ke position kemudian ke kerdan kata ka jinglong sim kata ka kat ke jong au buat jisu ha bandu no itu ki ibaro tadi ta usno benut ya itu ki ibaro wong saken dia ngala jalong Kristan wong tagali kata ani kira sibun ki brio ke Bible ya ke ba kila dai te siya ban buat try dapat umu Nicodemus ru usung thu ba o jisu dai wei dari umnuat ban buat you try ha ka ba shit ka ba shai umnuat ban buat you jisu ha ka ba pau ha ka ba kibrio kin you i namar ba unika de mas deiru unong sensyar jong ki jiu baru deiru ai u parasi ubas syar ikan yam tadeng ta ong la nga buat si sayo try ani ngandu ini i baro tadeng ta ula shukla long tang ta unong buat ubari dari unong buat ubapau tadeng ta ukla long ta senran bari de senran bapau udan suway da Joseph unong Arimathea uniru udah beri berspa ubadan influence bahagia tak Paul udah uniru ubah ngangai ujuk snap ki kai ki jong try but uniru ngangai udah way na kita ki nong buat ki bari ki jong try boleh uniru basyem ya kamat ke jong jisu anda haba lasana pnayu jisu udah mauru boleh pan ya kini kamat ke jong jisu
na upilat bat yang tahu sayo ikamet ke jong tribe usli otep ya kamet ke jong jisu dengan i ke kut no tang kelam isu ke ke boleh pada din hoi ke bible kam tho mo kam num tho kerpang ru nam ta jong no mal ke bible ka jing thumu jong ke bible ka long i ban tho tik tang nam tau jesus christ bat ya ke mission ke jong bat ke jing thumu ya ke ke ba utrai wan chini ke perthai bat ya ke jingmut ke badon ke badai tang ke banta jesus christ hoi ni ke por ke mau ya pilat ro i utip ya kane gawai habu la pisare u jisu u shambe ba u jisu de bu khoi bom dan kano ka kedak ka ba mo ka ba sneo ne kedak ka ba ula ban kem ne ula ban penrem u jisu ula bishar do kli do kejat na dong shadong ula bishare u jisu bu sham bu jisu ulang bu khoi ba do ba Barom tak kata ketengah ke jong uru ke da pos new syapang u jisu ba ulong u brio u bahok kwa un puli ke ni ke por mo ke bible ke angkum ni Matthews ke nomor punyo ke ni khot ba kendai ke angkum ni haba udang shong ti ha ke jing shong bishar ketengah jong u kalapha ha u ke da ong wale ru ya uta u bahok na bangala syak shibun ha jing pos new menta na ka benta jong u kini ka lokal kala i yang kita jing pos new mau jisu de hok u jisu udai ubas shida bot udai ubas sada kam dan kano ka jing tho la ne ga ka batengit au u ble u pen paru ya ka tengah ka jong pilat u pilat ros tu e ta bo jisu i udai bu khot henry ka u bon buat namar ba udan hapo ka authority hapo kata ka ikhtiar hapo kata ka jingpet jongki wei mar udai unong trei ne uta ushakri jong ka himaro ka ba tani dango ifi em kibri ku kham ruspam kibri ku kham dan kardan am ka am bod iftra fikir ma tu samla ruspa haba yeknu iftra wan hau jisu ukuli ngan le kumlo bangan yo e ka jing em bam jukut Bala bau jisu keren bau lapan pau i tiki baro hado bakhat do bau samla ruspa am ula de ban neta ke jing shan re klem net namar bak spa am kate wai brio ban kala ban buat namar kadon be ke jing benut ya ke spa la buat syai utrai la da buat syai jisu ani lek menufat mo ikam top ikam syukur ikam tu ki kam team hap sange no happen good no but la da ken jing ken ka dai shisha ka bodu nong shibut tading ta ka ruspa let's say ban snap ye ki jing kai ho kin snap le ban shashkor mo ban snap ye ki sermon ne ban snap jing kai kin snap hi tang ba la da poi pa chu uput ban buat shisha utrai ban kala shisha wak ban no i ki jongan ni perthayam la poi hadu ta uput dan bon ki basarandar bon ki bapendam wat kimla namar ba ke kardan ke spa kanam ke burom ke syuki kilong ki maujin thot ye ki babon Lani ki bahayeng ki bahasan. Ni kata ka mau ke imlang ke salang. Kini ki mau jentut ki bakrau. Ya ki babon ki beriu. Ya ka bakin no kita ki ibarok bakin buat baik direct. Ya jisu. Tadi tangam tip pi ngap ane ke por pi dan hak no ka bentah. Ngam tip. Tambah ngaso tangan ni kawai. Kiba buat yu jisu am kiba kambut kita ibet kita kiberiu kiba mdani ai kiberiu kiba jenjar kiberiu am kiba bamdani ai te bandu kiba long kita kiba kitin pareng om nothing to lose kiba mdani ke kiba kikindu kini kiberiu kiba buat yu trai hot ni kitin jublai Petros
Udai kita udah ni kekam dari buat lah kabut material seru udai tax collector buat lah kabut begini gila buat lah kabut kumto lagi buat lah kabut tang namar balakot ujisu lagi klaim buat shisha nado kadonot utrai di tarado ndal ayap jisu di tarado bom dalami pat kinsa buat shisha utrai tading talon kibri buat lah kabut utrai kibsudan kerteng tang higiniam hagi balang lene kumta hagi ji sekri bofer di ban buat shisha utrai am tading ta am ong efi Bashibon la khot ong kaktin ke jong blai. Andoi tak kendiat la jiat. Bon pelat ki ba long kristan. Bon pelat ki ba kam yela de beki de kita ki buat jong Jesus Christ. Andoi andal apoi kasngi jong kata ka jing penyakla. Ya ka ba kasngi jong ka jing tenjo. Yo ba tak kendiat na. Amar kani ka perthai ka bangi kam dei ka perthai ka ba khoita kam dei ka perthai ka belong simple kani perthai ka belong very complex ka ba nyamla ban su tho da ye ka jingmut jong ki brio teng de shupai ni shabar in go biang andre shapo mla ta ban ong tring ta ban bot yu jisu ki dewi tang kita ki belong bi shibet shisur shidur ke ba ki kren ka long tar hadok not kay waki kile kalong tahan unut ne kalong mikum tahan jingmut ndai ba shabar ki kran de kumui shapo long de kumui tiga tanga ko nong ifi ni kasni fidei ki bakum no dei ta fi so benut man bot yu jisu na mar kanyam gorkom tagi bahayeng ki basam nam ta ka spa ka pong nam ta ka ni ka kardan nam ta ka shuki ka papibidan so benut man ie kita ken palat na sibon gi ai ni ta ko no ifi ni kasngi da man siam jo jing su kya ko aban ong ifi bol la kabut tra mele kita ki ai baro mal ta ki ai baro ka ba pipi dan na kasngi ga ba khadu kino man ta kita ha kasngi fin kut man siam na kita ka no man ta kanam to ga spa ka pho kanam la man le ai fi kanam ko burom ko fidan kanam la man le ai fi wanam kwa wachu dam tahak aniam but da yap pinyo lum jing tap ani pinyo ka service ka bas bashibon ki birukin kren kin yaro yapi o kin yarwai na ka ta jopi kin ya warat sentiu na ka ta jopi ba kin ya ai ki condolence messages mo kita ki khubor snowlam na ka ta jopi wat kwa ya kata na mara kata ka por ki wan ra makana kita ki khubor snowlam la ne ki dai ro ya pi la ne la ki kren ka no nam ta jong fi lu em phi no mi so shu kita kaman to shu kita ki boro marka bible ka kren ya kata mo kan dia ang ni ka por ka ong but if you pull in ecclesiastes am ni ga nong ga ba kren nong ga ba kan lai ka kot ka ba sa ka ba san am ka kren ka ong ni ka ong ta ka ong ba kamla ukso ba im ban yu sing ubayap kadang tam lai uba im te ban ubayap la yap em da he kan no da khraw kan no da don kan no am kum tu sing te bolong ta king of the jungle ne ta us im jong ka khraw da la yap tu mun ta shira ta ne ta ka no fi ni sni nai par khat ri ta ki jong ne ka do ne par khat pat la da phikap re shai fin poi ba haka ta por ka hin kap le pam ka ta por am ka por ka ba kemen tam nam ta jong fi kala ban ka por ba su si tam nam ta jong fi mar uno bru shabo nyap amula yu ilo pa ya ka beneng ni ka du chok un ilo pa ye ti angel ki jong trai ki bon shao yu ne un yo i ye ki kso jong du jok ki bon shao yu le tam ka to ka shikhlip mat un yo i ka le da bon ki bru kim nang banyap na mar balai ki sanot mle ba sanot ki shakti ki shirkai ban yu i ye te ka betum te ka lenti ka balam shgai jing yap ki tiang man yap mle ba sanot ki shakti mar ki lai i kata no kita pat ki ba don hau jisu
kumbalong Stephen aga por bu ya bu sam kiu I benang bu lapli tajum taga tamo finle akum no ngani kasi fi jiet eno fi kamla eno ya kanam ke burom ke spa ke po ki bahiyeng ki basem ki tegi brio ki niam ki rukom fi kamla yu jisu ne bat kali kita ke jingkali na marba utrai wang ya ban kali kita ke jingkali Nri ka rai ke shong api ka decision ka rai ke shong api ka shong api ngamla ban penbore kata pero bleru unum penbore kata Nri ka rai ke shong api la fi jiet ya ka nam ka spa ka kerdan kata ke shuki ya ki brio ni fi jiet eu jisu ka shong api ka ban dwai nam ta jong pi ni ka por ngai butran ka kui fi ka fi snow ni ka khubor akan ke sini ta try ngai ngu eme ko try kani khubor kal awan daga bashai ni ke sini kidan shibun ki brio ko try haga bible ye ka ba lapen kin ma wingi haga ni ka por ki bladu no yu jisu tang namar ka spa ka pau ka nam ka burom ka kerdan kita ka shuki ke bakidan ne ka jishep ting ki brio ne kita ki niam ki rukom kila shudu e yu Jesus Christ nga duai ko try ni ka por men ai bor ni ki kon ki jong me bakinum par khat e ro em ye kita ki belong jingmen to ye ki men ta ha ni ka perthai mar ka ta ka belong jingmen to ye ki ni ka perthai ka kut no tang ni ka perthai ni ka bom jukut te ka de ka bishar khai palat abigin khindu no ye ka ni ki baro bakin yo sunrum no ni ki baro bakin yo Jesus Christ kumbo pol kren abun khindu no abin ki kon je mekin khindu kumbo pol la khindu upol udah beruspa, upol udah bestak, udan ke kerdan, udan ya kata ka syuki kumu farisi, udan ya kita ki eki ber andrai habalabu i uban jit yu jisu ba kita ki u kendu no kita ki ki balong jingmen toy u ha ka bakin jado bola kendu no kita ulan yu sunrum kita bola jit yu Jesus Christ ai ga jok ga men sim ai ga jok ga bol ko tra kan wan ha ki ba bon ha ka ne ga por mdei tang ba Shillong ban sungut tanat ban snap ya ga jingkren ne ba chu snow ban snap ya ga ktin ga jong ya tra doi bakin long ro ki nong pdiang ya ga ktin ban shim ya ka rai ban but shisha ya me tra atip kadon kan nong ka ba kraw ba but ya me ba ka don ru ka dor ka ba kraw ba ki haban siu ablei abaki but ya me ro gi tip bagata dor baki kisio kamlong ero em nu jor bagata ka nong pat ya ka bamen a ya ki ku trai kadwai ka ku fi ba kadwai fi kongru hani ka pot jit yo jisu kentai ya ka gi eki baro kentai wanum long tangi ki briu sudan hagan yam ki bom tebi e ka tin jo ki bom tebi e ki bom stoi spang man sim bom stoi ka prothe win jam sim dengan duai sni kita ki jo ka do kamen toy fi jit ya ka ne ka khamba Aduai fin jit yu jisu aduai ka koi fi ni ka su ka ting jisu long ni amen kan ka koi fi ma ngai insai ka do ngai insai shabat pi ofin dai tang ma Shillong ki nong pai ini ki khubor step na chu snap ini ki khubor kawai ka khubor hanin kawai ka khubor ni klam ka ngai ka khubor ka jong trai ni ka si ta ka pen kendo efi ofin buat ji shai trai ini yo abani shakri lang yo jisu how man sim pada ka jing sha blame ko koi fi ngis kendo biang la shai ka sini haga wai pat ka ku basta blame jing sok lor ka ro fi ko bless you